Tangi sngongo yo play hagani sngi. Ba hagani par ni yo yagaban wan shaki yeng sem gajampi. But Shabaro kiba jupet but kiba jusha score. Yaga jingi kai jung ktin gajam play nagani ga media jong ka Grace Worship Center nang ni naslong. Nga ay ko play ya baro kiba pet ia kenika program kenika par minta kesni ngakwa ia kaban pentip sepi ba nganom ai ke jingkran na kenika par andrei ngakwa ban yatho ipi ia ke kubar ke babha bagata kedai bakum ke media ministry ke jingshakri lingba kenika media ngilapoi syaga jingdap Henry Snem agani sngi. Namar nisdang yagani media. Day haka snem arajar arpo. Haka arpo sautrik jong penai match. But minta sngi kaniga media. Kajing shakri. Kabangi ai yaga ktin ka jong play nagani platform. Kadap Henry Snem tik minta sngi. But kum kajing shakri barok away. But naga media ministry barok away. Ni sngongo palat yo blay upala penla yangi. Ya kabangin ay ya kajing shakri. Ya kaktian ka job blay. Shakaleng shigijaka baro kat haba kapoy kani ka media kaba ni ay malagapor. Te ngakwa bangan itho ifi naman nga sngongo palat yo blay. Ngamla ban mudur ia kujing bahajo try. Ngamla ruban perkhat kumno bau play open long ia gani kujing shikri. Kabangi sedang ia gani media hagarukom kabapla hadu kata-kata. Kendiat ngan itu ifi ia kujing sedang jongka. Bat habangai itu ini kujing sedang ngakwa bangan ai buram show play. Kadang kepor hagitu kisnem, hagabakin san kendit, ngiyok kejingtip, bakawan ketuga klam, kabangi, poya ke jaka kabangi, do lut baro kejing syakri, lakhang kedap ya kejing syakri, la ingi bangin hapan si syong bay hiyang. Ngim yo syungin pelang jing iseng. But hadin balawan gitu ke COVID. Ngipoy ke jaka ke bangi kelumar. Larangan situ ifi. Hapo gitu ki ars ni lais ni. Habangam yo lek syanu-syanuru. But habangam yo syu ikaban keren ni kektin ke jong play. Sikipriu ki banga syulit ay kektin ke jong play. Kawan ke jing pisa mensim baga jingling a. Kaba mdan batip tangu play utip ya gado nut chonga. Hado katno ngayam ngajauman ikhman jaw try. Namar ngadal ke jingit kli ya ki mensim ke bakodor. Kito ki bangila syakri da kektin ke jong play na kapor sikapor. Nga perkhat haga nugurukam ki priukin long. Lada kimyo ya ke jing syakri ke basisha na kektin ke jong play. Man laga singaling nga pisa nga kren na yeng igane. Hiam step ngaling minski ngaling jan men ngaling ban ngam don lat ban le kumno kumno ban mi rum long ban le kumno kumno rum long na ai ngo you play bahag we ke jan men kata kadai nganget kadai kani ka arpo southrik job nai match arajar arpo iway nagi khon kentay jonga iyo nga bangala ling palat Iong yang ay kinikiktian. Balay pa pim shu. Keren no hang ito ka jaka ba pisyong. Ngan record da ka mobile but ngan sa upload ka hapo ka YouTube channel. Nga de brio bom tip eru ya ka media. Ngam dan jing tip eru ya ka YouTube. But nga po ka jaka ka bangam sngaw to ya ka jing ong jongi. Ray penbori nga, badi oy nga balay pim syong. Balay pim keren. Dengan syong nga keren. Na ay
kejingkran nga kan mau, kejingkran ka banengkong ka mga kren, hagani ka media ka day. Fi klumar, fi syeptiang, nga ay kerteng kumtayo ka ni kejingkran. Nga sisyong, ikon siya nga iring nga mobile. Lalangang baklatong umakatukat ni minute. But hadiyan ang tangam tipso kumno ile akalukurukom. Nang ladep kren nga snap no. Ngamla ban mudur bahadiyan ba ila upload ya ka po ke YouTube. Kawai kabangam jula ban perkat ba yung nga next day. Tangkum la siya gasngi iwan pen iya nga yung papapay. Kibriyo kisngap ya ka jingkaran jopi dagi po wajar. Lanang bakla tang next day kibriyo kipet kumaar po wajar. Ngam da sel to ya kata ka jingpet ya kata ki viewers ro to kapar. Naklip niya agan urkom kibriyo kipet nang no pitip baki pet kibriyo ka tanang tay pen iya nga batay. But karan ka jing kamen kabam tip show ka da not siya. Day na kata ka daw nga persyang kren ni kani kaktin ka jong play hagani ka mobile phone jan malaga singi ka to kapar. But nangay ito ifikam day ka besuk nga kren malaga singi kikon ki apan pen kre ya ka kamera syongkai ngidon ni kamera syongkai berit mangihap ya ka ban pen kre ya ka screen na din ban pen internet nang tagi hapan yo iki lightings ki babyang nang tagi microphone ki babyang nang tadi ngi shiring daga mobile phone artily but teng ka prano ka hapno ka to bangi piniang kat no sin nga hapan krenik tin ka jong play hagajo kasni namar ka thut ka wet ngimdan ka computer ka babyang ngi sipan kliang igani na ki bayi masam but nang tadi ngale igani ka media but nang tandang i upload ka simpor bro simit teng ki ko jong akim tia hadu man shaimin step bro. But ngi po yung jaga ka ba namang ihapan ni penbet, ihapan ni rai kitiar, ihapan ka ba ni say, ihapan ni tap si po kamera. Kung tapet malagas ngi tang mga kren bet, nga ay ngo yung blay din mga kren, nga yung blay ulan nang irap, but ka bang scout nat kaday, bakat man ang mikis ngi blay nang hikay ngi kumnuban le, unang irap ngi kumnuban niya chikmat, but nga sngongo yung blay mga pet bagi briw ki yung jingker ku, kit ho pagi comments bagi yo jingger ku hadin ang tu ngayo ko ga idea mga kren sandan ya ka jing hikay lingba ga ni ga phone ga janga ka mga ay ka tang ki voice message but nang kren ni voice message ga to ko nga kren man lagi sngi ha ga to ga lockdown but ngayo ikbriyo ya pet ni ga jing kren ki snap ki yo jingger ku dagi po jar but kapilong nga ba nga klim siyong tight agad ko lockdown. Puli Bible bro, sisngi duay, pen kre agad jingkren, nang tadeng ikot, ikiparlok, jingi baginiwan, hayeng jingi, hakihapan niyo, kapas, kababiyang na pulis, baginiwan banle, kam chairman, mangi-record, ikibat nang tadeng ipalit, man like a por, hapo, ka YouTube channel. But adin bangilale, ikata, na ay ngo blay, bo blay de bo kraw, ngimdan gitar ki pabyang man panlong ika media ka baday. Ublay ukta ikibriw ibadan ka donot ka basisya nam tagakam ka jong play. Don kibuan ra ingay ka kamera kabala kamrem kamba. Don kibuan ay kumta gitar ki lightings kumta ter. Bat ki khun janga ki lay pen kre ringkat bat ka jingirap jong ki katukan ni ki parlok ki badan ka jingseng. But ngilayay kren kung basisnam ngile ikata hayang. But ngayo iba ka jing shakri ka klem siyong tight ngiyo ba niya lap yo Jesus Christ mangiyo ba ni kay kaktiyan ka jamblay sige bangay. Hadiyan ka to nga nisngi ka government ka palat yangi manginyo ba let no sige jing iseng. But hadiyan bala pli ka jing iseng hayang ngilaling alamar kalak lumar palat kini ka jing ipenbet tiyar. Ngiray ban ra no sige center jing ka ba na maulay nong lom. Banangiray ban ra siya maulay nong lom ki khun janga ki omlong ban le ni ki jugi tiar kalami ki jinga niya sipor ban nga ye rengi ay ngo ublay dia nga snow to bangidan kamandan ki tiar ki babyang ka media ka babyang ka mo ki to ki computer ki babyang ki rem nang ta ki kamera bontali nang ta ka sound ka babyang kum ta ter ki microphone but ngaling kita kisingi bangin sarano siya ni namar ngamdan pisa ngimla ngin tiet kita ki tiar ngimla yo ke computer ka barem ka badakilak mas ngongo iblay nga duway nga kan mausa ka way ka step ngaya baranda siya nang shirom nga duway kamal siyang play mamang try kum nungin le
Bangin rano, yung gani ka media jangi siya ka center ka bangidan. Hagit ako por, dan iba ikong, iba siya kri siya yo play. I-phone siya ngayon nga pimat man rano, yung media siya tayo siya po ka jangi seng, ngayong oil. Yung pidan jing ngayong gadan ka jing yung ka jing yung ngayong gadan ka jing na mangimbiang kitiar, ban pinbiang yung gani ka media, hang to po ka center ka jangi. Ngayon yung play ba ni kong yung wat kuslay nga nirap yung pigajinan kambaro. Ngaong ini kong anito kong magalong. Ngaong yung ikom niya. Ngaong kong pimla na magajinglot kaday di gibunlak. Ngas ngoburami ni kong yung walay kuslay ngan ay fida ka blank check. Badi ay da ka blank check. Ngilay siyempre ka blank check na gayen siya. Ban ngisala ban penbiang kitar baro. Batang sismi hadir ng ta ngiyo ban penbiang kitar bat daga jingarap jong kibobon ngilala ban tiya di kitar kibobiang nakabentaban penyo snow yaga kitian ka jong blay bat banyalap yaga gospel ka jong Jesus Christ siya ka riba ka jay penreo nakwa bangan siya tu ifiyang niya bo blay ula plilat bangiyo ban kren yaga kitian ka jong blay Nilayo ikaban ay malay ka Sunday. Hapo, jong kani ka jingkeren ka jungi. Katway ba jim step. Hado mentangi dang ay ka katway ba jim step. Nang tadang ila penong ka online service. Man lay ka sao sitang janme. Ngayon ban ay ka voice message. Arsin lay siya na ka sitayo. Bat kata ka day ka jing shikri ka bangile. Hado mentagasngi. Ban niya ay ngo yung blay na mag-ginseng he, gibang ilong, kaleng, kinigi Festival of Grace. Ginseng, gibabon, gibang ilong, kaleng, nilala, ban ringi ka media, joay, kaleng anong po. Ban nilala, igaban nong ka jingkar kusya, gibabon ba, kibreo. Bat nga snongo yung blay, bo blay, uday ba kraw palat. Nga ay ngo yung try, ba, padeng yung kinigi jingyay, lanti ka jingi. Ngim simpoy perkat, bangila man dan, laka jong, ka studio, ke media ministry kebabiang. Bat kat manang ya kisngi ublay unang kerku, unang pendap kejinan kam. Bat ngis ngongu yu blay nam tagata. Tinga kwa agni ka par ba ngan ong ifi. Kublay shibon ifi baro iba pet yagani ka media. Sngongu yu blay ba pikir shining ira ka jingduay. Bat ba pi pet pi subscribe. Sngongu yu blay bangidan ki subscriber. Kumba prapunyo. Rapo prajar haduk matagasngi. But alor jeng ni subscriber ngidan gi viewers kibangi pet kibangi kiba mod panong kiba pet daki paulak kilapet na dugas dang. But nga sngongo iblay bangilala ban penmi ko masyajar praspatli ki video hapo jong ni ka YouTube channel jong ka Grace Worship Center. But ngimdan kentin banong bangi sngongo paladio blay. Bat ni sngongo roi pi kiba support yang daga jing duai kiba support yang daga jing ai shagani ka kam ka jong play kawai pa kawai ka jing duai jong pi ka klem le nai kawai pa kawai ka jing ai jong pi shiga kam ka jong play ka klem poi shiga jaka ka babakla ngila penan kam bet ya ka nakabenta banyalap ya ka gospel bat ngidanget bagani ka nong ka jing ka khu ka bakraw nang ni shakman bangin yo ibo blay unang penjanay bangin la ban penjanay syusyo haga bangin la ya ka ban shakri shaka jingdan kam to gibreo banyalap ini ka gospel ka jong Jesus Christ klem song tai namaru Jisu ang ka gospel ka jong Matias kalnang ka baar po sao wang ikani ka gospel de banyalap shaka pertay bara ko bay bat hang takan wan ka bakut nganget niya dan benta bat kita ka bo Jisu ang let shaka pertay yalap ka gospel shaka penrio baro da penlong senrani ki de hikai yaki baro ki bangala hikai pi kata ka de ka bangi kwa ban pendap lembaga ni ka jing shakri de pi baro ibadan benta haga jing duai ki ba krishaningi pi baro ki ba ai ki kam ka jong play kan mau u play unom ya like na ka yeng jong pi unom pi un kan khu kan hai pi hakiliang baro namar pi dan benta bat ka jing alap gospel lengba nakani ka channel ka mangilapan yang mangin malagapor tu blayon ko khu pi ngi dap menta ndrus nam ko mga ladabong tingi don kani ka jing celebrate ang niya da ka bangi kwaro hagani ka por ban kum kadak jong ka jing pinsisha ba
kani ke media kalet kelang ni kelam la belet seduk jengai hanai kat balak na ke media team jengi kila persang ban interview ban let ban keli jengkeli ya ki kat tu kat ni ke brio ki bayo jengker khu na ke ni ke channel ke bangi pelai bat mentai ke sengi ngini pet ya ke ni kendiat kumno ki brio ki penpau ya ke jeng snow jongki haba ki yo snow ya ke tien ke jong play leng ba ke ni media do play un ke khu pi daga ba fi pet ya ke ni ke program ku bless you bon. Nga ai ngo yu blay kini ka lat e ka bondon kini ka jaka nga ai ku blay pi kong ba pi pelat kini ka por jong pi nga nget yu blay un kur kui pi but nga kwa ban kali pi kong ke ai ka jing kur khu ka ba pi yo ling ba kini ka media jong ka Grace Worship Center ka jing khu ka bang yo lim ba kini ka Grace Worship Center lim ba ka media nga skong wo shi sha ba blay yu play kini ka lat kalenti ba day lambaro ke jing pen ko ngo jo e pastor PR ding do ba e yes ngo ye so ban play ke media kada long sha ke jo ko hakitu ke por lockdown ha ke yeng ka sam ke jongi what she born ki men sim ki ba quarter ki long ye long sam ki ba yo ma ke jing ko yeng che sha she born ki yo ma ye ka kamba ye ke jing pen me ke jing pen kya lamba ke media ministry kidan ko we ka ke testimony ka bangan share ni ka por kelomba ha ka por bangan ngap ikan ka channel ngayo shisha ya kamba ka ha ka chim ka chwa ha ka por ba ganam pe ya ka we ka program ka jai pastor PR ding do ka ba idang kren ha ka por khawi be chi ngam ju e no ngam ju klat ban ngap ngai consider ban ngap mre ha ko isngi medan ka we ni ka jimpang ka workers vein ka ba mla ban yeng ngam la ban ya than ru omlong mre ngai ngo shisha de ha to ko por khawi be chi sha ngai yo ma ki jing khu ba ka bai pastor idang minister ka tin ka jong play yo ma ki kamba aga an to hinga yo instant healing ha to ko por shisha ipasa kat bai dong ong ba bo ktimo hagi kijap ya bapang ngabo nrenga pentre kami kata daga jingai nga yo shisha kata ka kamba ang to hi but next year ru habagana li check up hakoi ka clinic habo shullo ngari yo ik report ru kalong clear actually nrei doctor la onga bangan hap ki stockings and all bangan hap hong nrei hading to by next day that is Monday hap ngam dan kam shu ban phong wat ekata ban thi ekata ki stockings ki dawai ru bangan dim dan kam shu ringa yo shai kamba ka complete deliverance ha to pon nas ngong wo sha ya ka jing ko khu ko jong play lamba ka media ministry kum ju ru nga ai ngo ka yeng ka sam ka jong ru ka long kum ni de lamba ka media ministry kuble shi bon kong de kwa ba fin I can get ka khubor ka ban ai men sia me ki prio ki bapet limba ka ni ka media jong ka Grace Worship Center phila ban ai tang khan dia ru ke ka banga kwa ban ai men sia me fi ka long ba fin yai ne ban pet ya ka ni never give up na mar ku manga ru dan ka por banga ngam sko thu so tha hun re ha ka por ba ka tak por radio play yu ba ai nga ta ka men sia mo ba ngan yai ne ngai pet chi yai continue pet re ngai ngalong kum ni ko mga long ru de banga yai continue ban pet ti kumi fi ki viewers ru yai continue ban pet ya ka channel dan ba ka media ministry ngas ngongu bangange fin yo ma ke jing ku kum banga ru ngai yo ma ke jing ku kum ta ru fi ru fin yo ma ke jing ku kuble shi bon kong ba fila share ka testimony jong phi na ai kuble phi ba people like ne ka por jong phi kuble un ka khu phi ba de ke yeng ka sam jong phi kuble shi bon ba ningkong e ha ka ning por anika klipman nga ka pan phi ba phin sobha ban pri thu shwai le di mo anika por te kusibun pastor ka keteng jong aga dei teidor kharsana masong asa po maulai kita masar te ha ba kwa budget ba dei bat kanika jing shakri
naga Grace Worship Center ka bede bat ka media mo ka jing pelai ka khubor man ka si Sunday ka wei bije bat ka por south teng man janbe man ka singu blai pi snow kumno hatoka kaya rap nem ya ka jing ka ba ka jam siam ka jofi Kulisibon pastor kata ka jingkeli kai ka bami lingba jong ka ministry jong ka Grace Worship Center kalong ka jingker khu siya nga te ha ka por ka ba nga ngampoi perkhat por ka ba don ha ka por ka ba long ka ethan kata ka jingti jong ka jingem ko jong aro le ha ka por ba sedang mangan pej ya kan ki jingelap no mensyua ki sedang mensyua ngamju da pej kini ki jingelap ngamju da pej than kini ki jingelap apa kini ki YouTube kamtam ngamju pej te kadang katu ka jing mangan pej wala ngai i makana hapo ka screen re ngamju mli mangan pej na re habanga sedang mangan pej man khmi pa lingba jong ni ki YouTube te ngasngo bakadan ka jing kerku bakrau lingba ka ketin ka jong blai bat hak itu kisdam kemban su ya thu henjat ya ka testimony ka barim ka balalet no kamde yanga ngan plus lang bojong ilok jonga hak ini kisdam arja khandai hi kawan kawai ka jing pang i ka bae plat la sumar i ki doktor kila kerenga ya ka kes ke jong i kila ong ba mla syu tia ICU hado shita yo tam ka por be tia ICU ila don sako ka prote te ngasudan bisa tal daki ar light yo ngadan pe hospital ngap ab ye long tengale komno ngasus ngap be ke jingelap lingba jong ka Grace Worship Center jong pastor ngara songo plat i pastor ba ublai la stage sai ba hado ka ni ka por ngalong be ngalong am le ka ba ublai la le ka ba crowd tengah langsung buram plat nama taga jong kani jing syakari tengah lek kumno ngasong marwai mak ngasu pej bet dekat mobile men pej bi ke jing elap kat badang pej nganang yo kata nganang yo mensiam kanang aibor te pastor nga kat bangang pej ajin syam ni kau mengampat pej kemut kamden air ngas ngoling su pisang re ngayai pej bi khubor ngayai pej bi berkat din tong adwai ngolai nong try bor nga try tadin try aibor syai nga bangalap yang kata kamit hinga nga ke le ICU le dwai ti lok jong ba nga kata ka teng bakar na podor janga tengah ya dwai te malah ka por ngalek kum ta adu stayo tam adin stayo tam i blai baba plat i ke jubab ko jong te ada sungu plat tengah sedang bangan waru ya kan ni hatu por ngapatip hai don jing syakri hano kadan ngawat ya kan ni ke Grace Worship Center daki benai ngam ya kedu ana ngalai sang ngalai wat keleng ya kan ni ka jong kan ni ka ministry ngalai wat keleng mangan wat ya ka hangno dong jing syakri nama ngam itu ino hakapor bang apoy hakan ni ka ministry ro ngawan mah jing syakri ro ngam semdan ya no iwai ro bang itu na preng jong kan ni ka jing syakri jong Grace Worship Center ndai ngai dai mesti mekho jong blai bai lam yang kan ni ka jaka mangala mangan poy kan ni ka ministry bat ngadas ngohun si chandu to ko por hi bang apoy kan ni bat deh usap ajakat kendai ka banga kadan ka jing kta bakadan ka jing kela ka jing mu phak jang abar te ka ka khubor ka ba fidan ban ong ma shi ki bre ki ba pej ke ba pej lamba ka YouTube dan ba pej lamba ki media platform repair te shukran shi kede arkanten I must see me ki Singapore te na galang ka jonga Askwa bang ai mesti nya ki parolog ki ba pej lingba jong kan ka YouTube te ngasu ai mesti nya pi kita nak kena ka jaka pi pej kan ka por tengah ngasu ai mesti nya pi ya ka ba kembau trai ulak ta ula penim yang hadu ni ka por ngai ya pi ron penim lada pi terang yu trai dekat donut bara kumbanga terang sisa yu trai mangasem sisa kena kalau jangan ngasu ai mesti nya pi bara terang yu neutrai uba mangama pi ngisakri ulong sisa udah ublay jong kikamba udah ublay jong kajing pinkia tidak itai kublay sibon tidak gitu ga plan jong fi ngai kini ki verse ki ba pej ane ka pon diklamat ngai fi yo jingger khu sibon la fi don kono ka jige le la ne kono ki jingkeli ba fi don fi long lai lu wan ban ye kendo bat ngi toblay kut khu fi ba de fi ru ba ti dor ka ye ka sem jong fi try jis ko sudang kut khu dengan lam nam puten ni fi nan ni shakmat kana ma fi nang long ka jingger khu ha ga jik shikri hi borok ka we amen thì có ai ngồi yêu play cái điều vào or một vào xài như cái quan sinh trong phí mình
semua baki kuat belum dan bertalang bagi ni ketika jika kita jangan kita terus nak jangan kita meski jangan Grace Worship Center besi buat komputer semua ini sinjau bak besi buat ru people like for nak nampak ni for ngakwa bersyu biji ni lesi dia mau ni ba hakan ukur kom kadika bija kalau kajing kekui ni bal haka por ko bukum no pio pi bit point ban snap ida ban pet ida challenge Grace Worship Center ni con nga ai kaburan mo try kirang kan ba di na do to kapor no ka lockdown makadan to lockdown tingin yo mangin ni seng ni yo mangin slap ni tin jeng le kaca kan no boy seng yo man sok man pet nya kan ka media dia na do ta ka smi nga ada yo ta jing ku ka ba crowd kan jing Along kemudian ke bangalong untuk ke na kan ke media ke bangayo man snapan tapor dan ada semua pastor bagi ai ni ke jing hikai ke den ke jing nei ke ba na ke jing em ke jang ngam ju so tu ma ko dia ke bai bo ngas ko dia ke tu ngam so tu ke mut iyo ka iyo dong tip din na do bagi ai ni pastor ni ke jing hikai ka sai la ke jing mut pakat ke jang ai kai bo dengan mangan yang scam ta ya pun kilian ngala men apa yang kicing le dah bangan snap ni kicing kubur ni pastor ayo kicing aku ayo kicing hikai bangan snap jar hakapor bangan dan ni kicing tom kicing bangan nang maksudnya bangan demi nak situ ke jangan kini kicing hikai ke bangan dah semua pun palat kicing ke jangan ada long punya mga long road day mga nakajusnap yang kan dia jengkikai jeng pastor mga jusnapan kapot kini ki voice message le mga ju miss ya ka kawero nak yang kan dia media jeng voice message mata ayale hi mga tho ro kat bangala ya voice message tengah tho me nado ka benengkong haduk menta ka ba paspa sawwe ngada ada tho kini Bible study ro ngato dan ke bangala mangan pendep dan ke bangala mangan pendep nasram ton maka kamstet Bible study kini ka Sunday ro ngato be tak Sunday man Sunday ngato be itu khadui beji osut ye na sudanat bam yo sko ba phi de long ka ka jing shem ke jong fi ha ka por lockdown mo ka nget kam de ka su jar khat ban tho ka wei ka voice message ka kam de ka suk na nget pila le jimbut si sha ni kong nas tanat ken ha ba phi yai ne hadu ki di si mo ba phi dat maru ya ka voice message ka ba ka no kan ka de ka ko ai ba ka banga chukwa na phi ban yo sno le si mo shibun ki brio ikibam mo boy berkat on pe ni kecan ke ai thai ka bol ba pi ai kuma pi yo jing ka ku ke ai ka jing ai jing mo jing pi ikiwe pat kibam pat kuma ong no kibam pat shin shi shai yo tran dari kibam su tu shi shai ka tiet ka chong le kum ba pi su tu fi kum ka ta ka shi hem ba pi don mo ka ba pi da snap shi shai ka chong le ka tho kita le jing mo na su rom plat ka ta ko le shi bon mo di ke ai ka try pin ai ka message le ni ka shi bri message ke bang kwa ro dia ceki parlok terjor di jang bahayen ke bahasan kon kiti mata kwa beki bakin subscribe kin snap ikan ke jeng hikai nama ki long sisa ki ba da yo sha ki jeng ku bakin long sisa ki bakwa dot ke pada ngin snap tinga tu ki parlok ki bahayen ke bahasan ki kon kiti tam bakin nya snap maju sen ne ki barabor ka family group kini kijim keren kijim pastor dengan ada kepat ini ki bakin snap kijio kijim kerku kini kijim snap kijim lấy si buat Hong Kong ketin ke jong lấy hi ke ban penwan duri ke jing ke jong ni mo kuma ki fla ke penwan duri ke jing ke jong fi ke ta ni so
buộc lại lên nó thì lấy sự bốn people lại cái đi gặp qua ngày play ngày cái khui cái chị em giao phi ngày ai khi cái mẹ một quậy một kia cái chính vật chính khát cái mặt này mà một lấy luôn ngày ai chỉ sao cái chính xem xem cái mặt mai cái ngày ai snap em trong lấy luôn ngày yo chỉ sao ngày one dollar một khi cái nông chính cái khui cái về mà cái chị em cái trong phi cái đi cái ta còn mà lấy ship bốn people lại một qua ship để ngày cái khui Agbanding ko ngi ay ngoy ublay bang iyo ikani kapor ipidang sampai pi ki viewers but ipiro kumjo ba simen ngi ay ngo ba people like por ikani kapor ba niadan bentalang bat ngi ikani program kindiat ngi syukwa bentep kajing em kajong pi shwa ba pin shame uji sukres limba ka media ministry jongka grace worship sanda kindiat ngi kwa pin ai Iro itry kong ay ngo sungo itry Wa dan kat lang ni kapor ma daga jing ai ka jing isne jong try ngatan hani ka jaka shabang chemi try ho yang ala kha yang kastan dei kata ka jing kastan ka jong ngam stup ha ho ngala ya ki jing ti ki jing samna ki jong hadu banganda ta ma hadu mana poi ngop kita ki jing ti ki jing bang ki basne hadu an poi kita ki drops ki kian kin jai khalai ai ta da kata kapor abang ya ta kalenti ngaso kata por bangarang sedang kasu kata kajing subha nga kadan kat barang sedang kadang bang kajing ga jong ngam tip ha bakut pat kalong kajing yap ka ap yang ata kajing ga jong kam dan syuk kajing keman kajing sup kam dan syuk kajing sanya wa haying hasam ru kim sanya syuk imei pa jong nga ya sini style kita pet khamat yang ma bele bang kajing long ga jong kam de syuk kalayap ku tu jing tip lam rumah lahadin kata hawi kasngi dan jing sistem me jonga da dan jing sistem ta ngadan kita kajing kwa jing kala ka jonga ma te nga persang hi ban kala de ngamla ngai persang kala kan onur ngamla ira tanga su le ran hi ban kwa kala ru ngalung su ka ngamla ta da robor la di dala hadin kumta kadang ngapor bi me pang sistem pia hospital hata ka steng miet arbaji ai ong bai la sistem jori me ma hata ka por ngadang kan mau ngadang di drops la dia kadang syong kamera Tengah ngai no itang ong ani osungan i no ngabret no ata kan miet ngabret no atrai ong an kala bomut dum ta kasngi ong pin emi me jonga mo la dam pin emi me jonga ngan chakri sha ya me dei kumtahi sa sipang dap lai beji sa beji ki phone bia ki ang mem dan syu da ta ka por ngam pat su thu bha tengah kum tem yu trai ngong dan blai han ya jing em kum ta bangala duai ime em ma tengah la sakama hala du ta ka por ngala syu long sakama jing em jonga ngam nget syu ngam dan syu ta jitep lam kat bang pe ki preru ngam i dan jikan man syu ino ngakwa sta man syu yap no bun sen ngala di dung overdose kum to mo dei ngam yap pat nganget bo blai dan kaplan ma ta hadin kata ngasdang hi ban wat kata kalenti ban kwa hi ban kalam no bang kwa ya teman kala tembang ngam nang te ban ya ta kalenti dan bayalam nanti re yang hadin kata te hadin komto ba ngasdang yu i kata ka youtube nai pastor ikran atau apa kadang day lockdown ngakan mau kadang day kaskan lockdown ngam bakla te hadin komto ngayak syam ba i pastor ikran ken ba usamal upasle CMU debit te ngai i hatu ken ba ngayak jikar khu ko ba usamal i ka basabar day utrai isu utrai blai pa yu i ya kadang ko basapo ma ting kadang ka por be ukta yang utrai ma usdang man kata yang day ngapin ko ngo hi kata day dang alami sabar pat kadang dan be kata ka jing ko brai ka jong ma struggle ha ngajenjar sai kata ngak persang ongan lek komno pat ma dadin ngayak wan siwan bunsin ki perok jonga ki penram yang bunsin ngasi ilang bagi perlok rukum tu te dan ka por bau utrai kuta yang pat ngali IT sakmat hoi ngayak sko kata ka jing kata jong trai yang ngayam ngayak tu ka jaka dai dang lami tu ka dan be ka jing ngali jing em ka jong dangan sang mele jiseng biang ngali jiseng ngali hadin kumta ngayak sko sa ta ka jip slek ka jonga mas ngatersan duk klik duk kejat ngam tip syu la dia ngam dan syu kata ka jing leran ka jong ai kita ki breu ma dal hadin dang ami tu ngasu tu ka jing ka donut jonga ka sok akan mensip masuk ke mana masuk lang lalut ha hoi kadang dan ka tukajing alek ka do jong ama dalah hadin kum tu sedang menpuli ketin hoi ngam lak student ring yai puli sedang puli sedang dalah hadin kum ta sedang majisen biang ha ko ka singi biang utrai ku tak biang ngasi sen bai pastor ikran cipang kata ka jing ma ka bible study ngakama hang taru ngalek IT biang syakmat te hata kapor ngam sutu re bang kakta yang ande dang ale sejaka ngayo semua sya kata jing jong trai biang sin hang ta biang nang ngalat sendan bat sikrat bat hadu mentang along kum ni de kajing ai jing sne jong trai kata hi
Blay Shibon itu aja bab jang pi. Angai baru kajian ke ban pai ke jam jang pi. Bau kira mutrai ke eki wa ngai ka muslim jang pi ro kas lang tang angai pa pi syam shisha yu blay ke jam jang pi. Kindia ngi kum ki kena samlangi dan Shibon ki jinya le ka jam kum ki depression ki anxiety Shibon ki bangi syam ka jam jang kum ki kena samla. Ke ai tharai na ka liang jang pi pa pi kwa ban kentu ki kena samla. Pa pi kwa ban ai muslim dam ngai ba gumbaka Bible kapan kemai ngi ba boleh umka ba ko weno kamen sem kan chat no de ke tharai kata ka jing kentu jong pi yaki khna samla khendia nga kwa fin wa ban kentu shabang ki bibas ma lai men sem lai fi ha bure kalong ka bamla an ya bule kalong ka bala ngit ba ngaji em jong as ku tu khendiat ba ngala ile ha ngala let kadai ka balet ben yangi ma de ngam yo jipin em pa kamen sem ka jong ang kaya rap Shibon ka dua de kam yo jipin em ba Pia ya so kaktin nga nget bang jingpet ka jongai kan social media ka jingpet jonga am kayo ka jingpet em ta ngai muslim lang ya fi ba pet ni ba semua ki badan ka jingsa te chakum kum bau blay pen em yang nget ya fi pen em kum jo hi nget fi yo jingker ko na kan ka sharing jo iba simian Blay Shibon ba simian ni ka por jong pi nget ublay udang ker khu pi Pindang long ke jing shai ku kena samla pindang long ke jing kerku iking ke sam bat kum juru ik kena samla ba ka shna thau jong pi bat haki ye baro Blay Shibon blay un kerku pi dia pat ba baro makwa ban penitu ya pi bang idan hang ne bat ngi I kong hapman siem ibana po sado la kham jingai na sor shilong dia Kajing syam jong ibo trai don bun ban ya tu ya pi tangan ailat ya iben keren kendiat kumno bai ya syam badu blay jong I ti kong haman so bai ya tu ku Blay Shibon kong ya por la balai ban ya kendo ban nga ti hoi kum bakalong hi na don kong kisngi ngam de hi kabreo ka badang mang kasi ni ngala long kristan hi ti henrei hapadeng kajing long kristan jonga ngali jaseng kawan jaseng tenrei hadian jong atu kawan kalokdaw dawan kalokdaw tingin mi wa jaseng issue ngila syong hiyeng tingin le akum do wala dingi pelong jasem kana hiyeng ro ngelang praba dang ya khna prabong padasan ka jinglaw mesim tingi syu im kum tang syu jaseng pelong na ka hiyeng syu ka hiyeng ti ka syukot hang ta ti hadian nang tu pada kan bingin dang dan hata hiyeng hakwi kesmi ti ni kenika Lengbai YouTube ba I pastor ikren lengbai tu I mobile wi ang ma ikren lengbai mobile kam tu te hadian bai pastor ikren ni tu te masih syong hayem te don por ban page tinggal klik I tu ka nyap page nang page nang ta ngasngap ani solong je ku fan bat te nang ta ngapeng biang ban snap nang lapeng biang ban snap kalau jikar ku si syanga te nang lalong jikar ku te hadian nang tu ngalem do tingi kawan dan kadang nak wei kesni pada ngi phone ni pastor ni ong pastor ni solong jikar ku ka khobor jang pi ma wa pi ai leng bai ti YouTube mai bang yo ban snap nomor beleng ila syong hayeng nim yo ktien no belai syok nim yo jing sekri syok ila syok imbetang pra kum tu tingong long e pastor bi pinwan chani tinong ko pastor iklam ko ngu hi kerna jadi nang tu pada ti ila kum ta ke jadi ngi nang snap ti ai ngo yu belai pada ma ba ha pada ngi kita ki snap jong i ti ki leng bai jing YouTube bai pastor reply leng bai ti mobile jong i ti den yo snani kan ke media kan ni hos nak media ka bakham he shu ka bakham logical khu shu nam ta ka jem ka jongi ti hanga hi la di shimet nga sok la long jikar hu Shibon e leng ba ju ka ni ga media ma bang snap na ko por pastor bi ai ka khubor don ka por le ka ba ko ma ong ma ka dang ka tien ka ba I pastor ai ka ba don ka por ka ba ngai la di nga sngo kum ba ong probor ka don ka por ka bang impa shu bal just jing padang ki Shibon ki jing e ki jing syam ki jing kando ka jing don ka por ka bang la ma jing e palat wa chu tam just sengro ha thai ting lam nya beli jaseng ron mar beli to ka jinge na we ka we den ko re bon sen nga yo ko bon ka tin pastor ling ba jo ka media na dik bong ba yang wat syong sa jo oi yang jai wat syong sa jo kata ka tin ka ba yo na ko por ling ba ka dik media ka khali biang jolong mesim jonga yang biang ban sekri tra ti kumbangi la yo sngo mo de shisha ka media ling ba ka ni ka Grace Worship Center ka long jing kerku kila sakhi ki brio kata bo blay lo pendan kami pastor ya ka buram shu Jesus Christ tinga kwa ban keli sa kawai ga jing keli kong kata snem phila wan ban ngi hang ne phila yo ya ka ktien ga jong blay ka ba ki shakri hang ne I pastor PR ban ikiwe ba ki pastor bat ki basan ru ki labsa phila san mentang ngai bat
ngaso thu ru hatodon ngaso thu buon mo langi ngi mat mo ke bat ngi long kala ga jing kerkhu shikiwe hato philadon gom kata ga jing mat ga jing em ga jong phi ka ba philong kala ga jing kerkhu shikiwe pan to thu kan hoi kadon kata ma mo ladon katu kan di ngot ki ba ngala ba ngala yo ba dia slok iki ha padeng ke jing shem ke jing do jong ki wat ki badan han yo progress so kila ngala tikna ken bagi ong nga ba de lung ba jong phi mo ko mo phi aslok nga ba man ta pe ni poi hang de bra shi long nga ni ai ngo try ba ai borom senga ngo ai su ble ma nga ngam dan ji stan la de ngam dan ji la na li de ong re de try ba ai ka tien nga ba mo kum bangala yo na ni pastor lap sa nga tingar ma ai lam shi kam ngam hun ba kan shi shong tang hanga nga kwa ban ai lam shi we tingo nga ai ka borom shi ble de fina nga tinga sngongu yo try na man ta ka boro ni adut ka borom shi try dia kena ko puar nga syukwa tang bang kumno kong pi fidon kentien ban penslur pat ki brio ki bapet penslur ki hau trai mo hoi ka blesi bon kong kita bro ba pi ong tengang sngo kumba ngaku hak ben kertulem siki para mesem ke bakardor ma laki badan hani gar khase jin tia jongi lane laki badan wat subar jo kase jongi ro ngapen silor pi bahin pe ikane ke media ling ba jongan ka media ke bengi yo ling ba jongan ka grace was senta ma ke bengi dan hang niang la badong ta te ngapen silor pi pe la pi dan hang no ka jaka pi dan ki yeng ki sem na pi dan ki tre jong pi ba pin yo ban pe lang ba jong ya ka ke media lang ba jongan ka grace was senta em lang da ba khnang ba pin yo mat si bon ki jeng ku kum bangang la mat ngangai ba pi ro da pi kloi ban ma la pi kloi ban pe ngangai ba pi ro pin mat ki jeng ku si bon ti kuble si bon kong Angay kani kalong ke ka bakraw sa simpat bang yo banyak dan bantah kani ka jaka ipidang sopai pi ki viewers sa simpat angay pinaya snap kani ka program jangin ipidang sopai pi ba perkat kamtam pila apply por kani ka por jang pi pila long nak loy banyak dan bantah lambat ni angay uble un kat khui pi ro kani ka por kindiat ba perkat mo kumno ka jing em jang pi mo pi syam si sai uble timbang ka media ministry Ning kong ngô yu play ba penlai fi penlai ni bangin dan ke chaka bani keren ma ba kumno play usyam ya ka jingem jonga yung magani ka media kapor bangin dan ya tu ka lockdown jong usnam araja arpau but ka jingem jonga tu kapor yang bat kala mod bat syam yu play bat ngisya ma ngisya im ngisya kai ma ka kali rom ya ki kam di jam ngiro la snge lot bagi jing seng ro tu kapor la snge lot kadan ka wi ka sngi ba ma ki bahiyeng ki dan ki besar aja mereka setisha time sados di operasi peni ngai kenika kenika apa YouTube channel kenika channel jong kenika Grace Worship Center bat ngapet yang kan mau sa bi peni nam kala kenika jeseng apa state central ba I mau kan mau I pastor keren ni tu ka kubar jong kulang berat jong play bat ngasngap itu kubar bat kadon ka pagoda no jong atang bang 4 pelet jembut balat halu kata dia adat nang tu la let no balakut nak kumtu akadun kapor bagi jukhat yang ki ju pasngap barabar kitien jublai henry dan aku igasngi ba send yang ba voice message media WhatsApp betul bat kadai kata kasngi ba ngasung thu bu blai isha nga bat hakata kamit ngam sung thu so tau tang bangatip ba ngayam ngam tip ngayam ka daw yu tang bangasu yam be malam kadon ki seplundo nak kitien ga jublai bat dan kata kasngi ngasung thu ba lakai nga shi himah ga jublai bat deh ki por lockdown bat kadai kata ka bangai shem ni tra makani ke media Lish bo ni kani te ke try ka papilong ipi opinion snap ni kani ka media ministry hoan ya kita kadai bat ngan suong ifi ya ma mi baro ki bapet ki bai I kani ka par ba ka jing snap ka kitin ju blai ngas ngo thu ala dia ka par mga snap ning kong mga belet jimut ka shukut no kum to bat lalet no gisngi nata ka daw mo ka kitin jong blai ka to ka shiti ka pol tho skinong rom kala nang mas ho ka khat ba kanyo gong ka jinget ka jia ta ka bai ya yo snow but ya yo snow ka kitin ka jong blai nata ka daw shukwa ban ong fi ki ba mo ba pet ki bai I ka ni ka jing ya kren jing ka ni ka par ba ka kitin ka jong blai la da fi snap shisen pim snap shu ka tu pi ka ong fi nam so tho tan an re nga na du ka tu ka sngi ngai yai snap but ngai yai snap ka kitin ka jong blai but ka pen khai ka jinget ya ka do no janga ba ngan ong fi ba hadu ka ni ka sngi ngalong kum ni mangalong ro de ka kitin ka jong blai ba penwandor but ngan ong fi ba mdei ba snap tang shisen ngai yai snap ka ki por lockdown ma yo bele che che but ngas no thu ba la khai nga shak hima ka jong blai ba ngadan kam me ka kitin ka jong blai but ngai yai snap but ka jinget ka bau blai pun kha la ka kitin ka jong ka jing janga ka pelong yang bangan yeng hadu bangan syukri bahai utrai kum de ka bangalong
Kumbala ya semua iba berkat lada piyai sengap ikhtin ka jong boleh nangi kan penkelado de ka GM jong piro kumjo de khinyak ba berkat ke thrai ka khubor ma ka be phikwa ban ai ya ki viewers jangi kan ka por Nga kerpa di verok ki viewers ki berjupet ya kaniga channel jong Grace Worship Center nga kwa ba beli film iPod ma ban syong kendiat pipet yang makan mobile ke TV ke laptop jong fi haka dulu ke jaga ba fidan beli film ai lah baka ketin ke jong ublay kan yo jaga ke jing im jong fi bat nga noi fi kan dam pinam ba be la fi snap ketin jong ublay bat nga ngai kaniga media mentang i ka rong ki long yulong sam ka rong si nong ndong haka dulu ke jaga ke media ke yo ban rong bat nga ngai kade kata ka ban pendep ya ka ban nyalap ya ke gospel bat ka bakot hi kam slam show na ta daw nga kerpat ya fi ba fin pet bat ba fin yai pet ya kani ka media kanang ba kanlong ka jinggar ku ya ka jing im jang fi baro Lish boy ba berkat nangi ba kadi sisa tengah ketin ka jong boleh ka ban penkelado de ka GM jong ba jong pi ka ban penmando de ka GM jong ba jong pi dengan ngai ba berkat boleh ban kerhui pi ya kan ka por boleh sibut ngai dalam ka jinggar ku ya ka ing ka sam ba ya baro ki badan ka ketin ka jong boleh amen amen Hani ka pod hani ka clip mat sa sisian pan. Ni don apleng jongi hani ka pod ni clip mat ya i samla Christian Tham. Ni priang subhai pi syakani ka Grace Worship Center channel di kwa fin YouTube de kaliang jefi kum u kena samla mi ka jing syam ka jongfi. Ningkong ai ngo yo try Jesus Christ bangala bandan ni ka cara kaban kong sya ka di lambaga jong ka jong bhaga jong di lambaga snam jong Jesus Christ bangayo ban yang hani ka jaka ru ban play ka tang jong try ngai ngo ru pastori ai yang ama bang ka bangan play ka ga jing sham ti jong a bang ngai ngo ru bangayo ban yang hani ka jaka di lambaga jong bhaga jong play ngai ngo ni ka media ka Grace Worship ka pelak penyeng hani ka jaka ni ka daw petang we ka daw ban pendan brom Jesus ngaskwa ban kan pastor ka jing ti jong a ngakum usam lang ada na preng ji anti ya preng jing ma preng jing ngop aki ai je ko perthai nadu bang apet sian nadu ka por ngapet na pa yik na ka YouTube pe keren pastor yong be ka ketin ka badon kam me ha ka jing em yong me ha ka jing em jong bre udon kam menyesham shayo Jesus Christ ndai menyesham ma kembali keren pastor yong wa yesham yo pastor wa yesham ka praise worship wa yesham ya ki brio wa yesham ya ka brio hani ka bening kong fin kam yesham Jesus wang kum no yesham Jesus abang ala priang Jesus he ba kata ka tin ka wa cha ka long ka pen ki yang de na ka da bang ngai sham sha ka nyau trai Jesus kum ba tin jo blai ka ong ada pi wat yo blai pen sham ada pi wat da ka do no baro ngada mak syai kata ka jing syam ka jong marmet ka Jesus ngada iya lah ka jong ka mensiam ba ka mensiam jong kami banga iya mensiam jong blai bu mensiam jong blai ukta enga ngayo sngo ka jing ka jong blai ngasu batai ka ni shibon ha pleng ka jing anti jong nga syam nga mak ni ka jing pang jing stam nga mak ni ka jing syak kendu accident ha ka wa ni baro kita bot banga syam Jesus Christ nga i baro kita bo blai pun iya nga i ka pop la jong de klik ka jan nga i ya ka pop ka jong ka banga nga le ka por banga dang dan ba ka pertha pleng ka jing anti jong Shua bangan poin dengan Grace Worship ru amde bang ashpai kum tu ketika jing anti jong habang ayat ya anti ngashakri bleng ngajulek ke jing skri babon ne kari khasi ngajulek ngalai hering haus nam arja arphong ali kendo i pastor ngayo ma cha kan jing khu ngasala ban yang gumni ru dei lamba ka ketien jong blei khamtam ru nga Aisha ka buram bo blei usai sha ni ni kan ne ka jaka gi breu ke basisha ki bondu penjang ka jing sisa Jika ka kubor ma kubor lingkot ka ba phi la ban kren shiki hani ka por ban ai mun sim yaki dengan squat ban pai ban pet ni bri ba pet ni ka media la CFE yang ajim jong ngayang ni ka jakaru ndai bang abiang di lambaga jing baha ka jong blai ka jing isan ai ka jong try Jesus Christ ma squat ban ong ifi kana samla ki parok perja jong ki ba iru ban ni ka media ma ma squat ban ong along kumni ka bangalong ru dai lambaga snam jong Jesus Christ ngakwa ya pi pet nak media la pi dan hakanu no ka jing shakri blai ru ka ba kham konsan ya pi ka de Jesus Christ pi dong ka ban sham ya Jesus Christ ko banga ngai sham ya Jesus Christ ko ba tin jbre ko ong la de pi wat pin sham la de pi wat sha ya Jesus Christ pin sham yu la de pi wat ka donot baro la fi la wat ka jing jbre fin ya ma sha ka jing et ka jong be de ka jing et jong blai ka bala pin yang ya pi de ka tai ka tin ru ka de ka tai ngala ban yang ni ka jaka wat pelupol bagi ai baca ke partai pelupol bagi ketin jube kadak fil pelupol ketin jube fini ya mat ke jing kurku na ketin jube penyasyam lu Jesus Christ ha jing em ke jong pi
dah aku boleh sibon buat kesan dia kata ka jing pelan jong fi buat ke jing ai men sem ki kena somla boleh ikut ku fi Tak apa. Tangi ai ngo yu play nginget kat tu pila yo i bat pila yo sngau da lagi jong score kumno bagi briu ki yo jingger khu lingba na gani media bat ngimla hoit bangin lek dut chi briu baro dan daki spa daki power ki briu ki ba yo jingger khu lingba badaki lak lingba gani ke chanel tingi ai ku play fi sa sin pat masupin kan mau fi yang ne bagani ke media hakutu ko por bangidan ke lockdown ngilala ru ia ka bangin kenjo shaki pun bagi brio pan ai ke jing shakri lingba ka wei ke jing yarap ka bangiyo bagata ka dai lingba ke zoom meeting ka bangiyo pan le online ngilayo pan pelong ke prayer meeting ke brio ke join na ki yang ke siam daki spa yeng dan ke join sedu shabari kita poi shadow shi kita pergi ri jong ke pertai kita join lang bat ni hagi jing tuai bat ke jing hikai kita bangi ai online hagi tu ke por lembah kani ke zoom ke bangi pelong hagi ni ke media tu play lo ke hui ni ngeklet bangani tu fi mana bat ngasngongo you play ba pi pet kat tu ke brio ke ba yo jing ke hu tengah tuai ba play un ai boring ni bangi nang la ban penjanai shu ke ne Mungkin ai ke program ke beda bat ki samla, mungkin ai ke program ke beda ki kena red, ngila ban ai wadi ke program ke beda bat ki kentairo, bat ngila ia ke bagian le sibon ki iki, hagi ni ki senam ke banwan, nak kami nanti bau play unio buram, nak ni ke jingkan mau ke jingi, ia ke ni ke jingdap terus senam, bah bagian ia nang ni sakmat, hagaban syakri yo play lingba nak ketien ke jong play, dah ni ke media, ngin le bah bat ngin ya lap ke gospel kat bau bleu dang plilat bat kat ba por kadang dan tu bleu kun khui pi bat chuai ka bangan penkut yu gane ngakwa ngan duai kerpang fi baro ki subscriber ya baro mapi ki viewers bat ngan duai kerpang ru yu fi baro ki ba kersan bat ki ba pet yu ne ka program na ka por shi ka por tangan duai akini ka por ku try ngawana khmat jame aga kerteng ga do jisu ngaingo ime a play na margani ga por ga kodor palat ni sngongo ime a play ba mela pelongi bangin pa ishagani gan rusnam batanga po gini gan rusnam ngilala iya ka ban kenjo ban reach out can try shagi ba bon ba ki mensiam ki ba kodor ngiyo ki reports can try ngiyo go pa ki comments ki ba snotanat Aingo ya meba mepen emi ki brio ki hajar ba ki pojar mepen pai ki brio ki jaka ki pamlong sugar jinkan em gujame lingba da ki jinkan na ki ke chanel can try ni aingo eme na ko benta ki jing pelong gujame bangila ban hikai ban ro ban maneme ba bangila ban pin pai ki ke program shaki long yeng long sem try ki temen brio ki badana pleng jing pang jing crow ki badan ki hospital ki badan bendi ki badan keleng ko pa ki yo ngau ye ne ban ni ai ngo ye make try ba me play lenti ni bangin yo ban pendap ye ke jing temu ko jame try ko pa play ba men ker khu ya baro ki subscriber ya baro ko pa ki viewers ki ba pe ba ya baro ko pa ki ba kershan daga jing duai daga jing ai men ker khu ya baro ki badan na gani ke team jong ni ke media bat ngada nget ken try men yo buram nagani kesni shakmat bat ngada kmi nanti go try bangin kamle ba hadu ke jingwan ke chame try ni ai lo chame ke buram ke jingo bat ke jingero ke kertang ke dong jisu ni tuai amen bat